Na Rympei U Hynñiewtrep ka channel nabynta paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Menteri Rambak Kajelau konrat kes sang ma ula pentikna bagi ka kaiphod jong expert committee halor ka state reservation policy ka bakhia kumba ars pak kilo bat ka badan kumba 1,000 hado 1,000 sela an sepelat paidbah no Shen bajubab halor ka jingrai jong presiden jong VVP badan mil basai moj ben penlong ya ka jing yakhi lada pen pau paidbah ya ka kaiphod usang ma ula ong an sepelat paidbah kumba ngalaong bakalong ka bahek bah kadai ka kaiphod ka ba ars pak kilo kata kalong kum 1,000 hado 1,000 sela badang hab ban yat lengba man kelaka wei pakawei ka kentin naba wat tang ikomaro kala ban pen kelai ka jingmut jong ka kaiphod ni ka jingmut jong ka takalan ula batai bayakan ni ka kam barat ba da ka baong baki officer ki hab ban kami benia baha bin pabin ya ka wei pakawei ka sela chief secretary bat ki officer kila hab ban yat lengba man la kalan man la kasla bat ka de ka kam ka bahe bha kin sa IT ka bat kin sa pen I ya ka syaka ken hon menteri barha o tangmar ya ai ya ka hangi ngin sa pen pa ba na ba dan jingkeli hero ban pen pa ba ya ka shu usang ma ula banjur halor ka jingdon kam jaga kai phot sakit ba da ka babenrap ngin sa pen pa ba tikenan rei namar bakat day ke kam ke bahab ban pikir bah ki officer kimla ban syu no kumtu watang ka wairu ka sela ne watang ka wairu ka kentin